MeghalayaPost.news. Ka Sport Sngi ba shi sngi ïa kaba la pynlong da ka Seng Samla Katholik Sub District Umroi ha madan shnong Umktieh ka la long kaba shongkun eh namar ka jingwan ïashim bynta da kiba bun ngut ki khun samla ka Balang Katholik kiba hap hapoh ka Sub District Umroi. Ïa katei ka lympung ïalehkai jong ka Seng Samla Katholik Sub District Umroi la wan ban plie pyrda da u Damanbait Lamare, MLA ka Umroi, ha ryngkat ka jingdon lang u Bah P Dkhar, Rangbah Shnong ka Umroi Nongrah, bad ïa katei ka lympung ïalehkai la pynkut pat da u Bah Bandari Ryntathiang, Rangbah Shnong ka Mawpun Kshaid, bad ba dei ruh u President jong ka Confederation of Ri Bhoi People. Ha katei ka Sport Meet na ka liang ka Seng Samla Katholik Sub District Umroi ka la lap ban pynlong ïa shibun ki jait jingïalehkai, ha kaba ka jingthmu ka long ban wanrah ïa ka jingïatylli bad ka jingithuh ithaw ne ka jingïajan hapdeng ki para samla jong ka Balang Katholik kiba hap ha ka Mawbri Parish. Nalor shibun ki jait jingïalehkai bapher bapher, la don ruh ka jingïalehkai football, bad ha ka jingïalehkai football ka Seng Samla Balang Shnong Umktieh ka la pynlip noh ïa ka Balang Shnong Umden Heh lyngba ka tiebreaker. Katba ha ka liang ki kynthei ka Seng Samla Balang Shnong Umeit ka la pynlip ïa ka Balang Shnong Umden Heh lyngba ka tiebreaker. Haba pai pat sha ka jingïakop ïatan tyllai ha ki shynrang ka Seng Samla Balang Umtangling ka la pynlip noh ïa ka Balang Shnong Marpna. Bad na ka liang ki kynthei ka Seng Samla Balang Shnong Umeit ka la pynlip noh ïa ka Balang Shnong Umtangling. Shap ngan ym lah khlem da pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad, U Nongbuh, U Nongthaw, uba ker ba da ba sumar ïa ngi na ki por sha ki por ka jingim ka jong ngi. Nga ai khublei ruh ïa chairman ba pynïaid ïa kane ka program ha kajuh ka por, i dei ruh i president jong kane ka sub district Umroi, i Bah Hep Carson, iba la phone, la phah, la ai nga ka invitation. Nga ai khublei ïa phi Bah Hep ba phi la don ïa ka mynsiem ban khot ïa nga. Kum u nongïalam jong kane ka thaiñ ka dong, u MLA, phi la khot ïa nga ba nga sngewtynnat eh hi ruh ban don kum kine ki jait program, namar ki bun sien kim ju long lane ngam ju shah khot re kum kine ki jait program. Hooid, ha kawei ka liang da ngi peit ba ki uniform, ki rong uniform football, ki phong kiba pher kiba pher, ka i, nga i kumba ka don kynja tournament ne, ki kynja tournament kiba kham heh ne, lane ki game kiba kham heh, hynrei ka dei beit ka sngi jong ka annual sport meet jong ka sub district ka Balang Katholik kaba hap 13 tylli ki balang lane 13 tylli ki shnong. Ha nga ruh kane ka por ngam don ei ei, nga don ban ong tang ba ban ai khublei kitbok kitweng ïa phi ba nang mih uwei u snem phi nang lah shuh shuh ban pynkiew, ban nang lah shuh shuh ban pynkiew ïa ka balang lane phi nang lah shuh shuh ban leh bha ïa kine ki kynja, ïa kine ki kynja annual sport day lane kine ki one day sport day ha kine ki por ki sngi ban sa wan. Ka youth week mo, ka youth week jong sub district Umroi, ngi shongshit bha ha ka por jong ngi. Mo te mynta ruh nga tharai phi shongshit bha. Te ta ka dang nga sngewbha ban ai mynsiem baroh ïa phi ki samla donkam ba phin long kiba shitrhem ha U Trai. Trei shitom kaba nyngkong kaba kongsan duh ka dei ka jingpule. Mo, nga donkam ïa phi ki samla ba phin dei ki khynnah kiba tipsngi, kiba pule kot bha, kiba wan shakhmat ha ki jingpule. Ngin da sngewsarong ba don ki seng samla Katholik na poh sub district Umroi kiba ïoh top 10, kiba ïoh first 10, mo, kiba ïoh 80% na poh skul. Ngin sngewsarong. Mo, ta ka dei pule kot bha. Namar balei? Ka lawei ka jong phi, ka lawei ka jong phi ba phi don mynta. Ngi donkam nangne, na phi ki khynnah skul, na phi ki khynnah klas, ngi donkam ba kin mih ki IAS, kin mih ki engineer, kin mih ki doctor, kin mih ki scientist. Kata ka dei ka jingangnud jong nga. Nga ai mynsiem ïa phi. Shongshit ha ki kam balang, shongshit ha ki kam sport, hynrei kaba kongsan dei ka jingpule. Wat lehkai ïa ka jingpule. Lada ngi shongshit ha U Trai, lada ka jingpule jong ngi kam don long lehnohei. Mo, ngi donkam ban shongshit ha kam balang, ngi hap ban shongshit, hynrei ka jingpule ngi dei ban ïaid ryngkat ryngkat. Namar balei? Nga peit ha kine ki sngi bun ki khynnah jong ngi ki rang shadien ha ki jingpule. Namar balei? Ki wad kam hapoh ICR, ki wad ïa kam security, wad ïa contractual. Ha? Ngim don ki khynnah ba biang. Tang ka por ba ngi nang kitkam ba ngi, ngi la poi haduh ICYM level. Phi, nga sngewbha ban ai mynsiem ïa phi. Kum ki khun samla, shitrhem ha U Trai, shakri U Trai da ka jingngeit, da ka mynsiem kaba phin buh ïa lade ha ka jingduwai. MeghalayaPost.news.